Nap lagi so ibalai sa siya nega parliamentai ya ka bangayo ban ya kren bat pi lang ba nega khubor step ha nega ski ka bamatang pdiang so bhai fi wei baro sa nega channel jang ka Potternet sa nega khubor step ya ka bangi ju ai man la ka ski man la ka step san ba jem step ngil ai nega khubor trai nega khui pi ka fi yo so nega ting nega jong blai na eet pi nega ji ki jong trai sang so eet pi na mar pi eet chi sha yo trai tadeng da pi eet ban skap ya ka ting nega jong namar ba klem gaktin ni jong blai pi sngo kumba phinom em pi thngan pi sliang aingu ba kata ka pen pa pi de gi breu ki ba koi ba khia ha ka jinglong men sim ge jong fi hani ga por ga kwan pulien na ga gospel ga jong yones kalenong ga ba khat saw ga khot ba ning kong ter na sngo bang men pulien ni gaktin ga jong blai ga ngum ne war ki kuslai na ga dono jong pi to nget pi au blai to nget hangaru ha ga yeng ukpa jong a don bon ki pulit shong ne lem da gum tanga thu api bangan sa let no ban kre ka jaka api andang ala let no bat ngala kre ya pi ka jaka ngan one pat bat ngan shimti api holiday hi bahaga banga ngal long manga piru pi la ban long wow kata gade ke jingkular ka bau jisu ukular mano banut ban kular kat kene ke jingkular mano banut ban kren kat kini ki kentien wawat ki kuslai naga dono jong fi to ngai pio blai to ngai hangaru kamut ublay bat nga ngilong keju ngilong kawai pi iya nga fl iya kupa nga baru kupa ngilong kawai kamut kilong kawai haga bor kilong kawai haga buram kilong kawai hagi eke baro haga jinglong baro kilong kawai tring tala da fla iu jisu fla iu blay madai tang ublay ubala ban le ya gata ne ban not ban kular gata won wat ki kuslai na ga download jongfi tring ta habu ang wat ki kuslai na ga download jongfi kabamut utip ban pentengen ni pi bat ban le ai na ka benta jongpi bat ujisu kular wang hakiyeng pa jongadon bon ki pulit chone bon kita ki kamera shongne ani ujisu utip ik ki bodan na beneng namar ba ulawan na beneng bu batai shapang kita ki ki ba beneng tading ta wong hakiyeng pa jongadon shibon kita ki kamera shongne baru wong gumta wong ba ngangai tu ipi bangan selit na ban kre ke jakai pi wong ngan let ban kre ke jakai pi nagabanta jong pi wong an let ban kre ke jaka namar ba ujisu uya thu lupai ke ekaman sa jayu namarkin sa kemyu ba un sa yap haga ding pana bat ba un sa mi pat ba un sa kiu no isa beneng ban let ban kre ya ke jaka nagabanta jong gi we pi we bagata ga jasi sha thik kumta la sa nat pana ingu la tep yu lai sngi ba ga sngi ka balai umi pat bat ha baula mi pat hot udang dan sa sau po sngi ngani ka perthai haga bau pau ye kisenran ke jong mu ye kendo ye kin ka por ka por ye ka ba u ye slok bat ki udan bat ki u hikai ye ki bat kum ju ru hukum ye ki bat kum ta sau po sgi udan bat kisenran bat hadin nang ta kisenran de lag jong ki khamat ki i kum lo bu jisu kiu shabedeng na ulum olip ki de i lag jong ka khamat badeng ta u jisu ong an le ben kre ka chakai ye bi bat anda habang ngangan wan oh si syam daladap ngan sawan baru ngan sawan yang sa isisian bagale kita kwa badong yevi ke jingwan sisien jung jisu kaladap ja ladap yathu de kinong itu lupa baun sawan uladap wan na ka mary ka taisuti la kayu oh hab bethlehem la kayu bar ulasan bat gumta ladap yathu lupa kita ki eke baro hadu baun dayap hadu munda mi pat ladap yathu lupa bat ba un sakiu shabdeng la debi tho lapa ka jabi take kum tahi bat ka jingwan arsin ru kan saja lada ka jingwan ka ba ningkong kata ka jingwan ka ba sisien ne ka jingwan ka ba ka do ka laja kan jabyang sa ka jingwan arsin nge jom uken tadi nau jisu kular ong kum ta wang an lek benok ban kre ka jakai pi ngan one part bangan shimti pi haladihi ha ka bangalong mga piru pila ban long wow udai tang ublay wala ban lek krek ke jaka bu jisu ngalek krek ke jaka ta jong pi lada pila pediang yu lada pila nget au ulek ban krek ke jaka naga benta kita ki ban nget ulek ban krek ke jaka naga benta kita ki ba pediang ya u jisu mano bala ban krek ke jaka fi mano ban krek ke jaka ga de belong special ka jaka ga de ba kirpang buwang ngan lek ban kre ke jakai pi kani kade pu thu shwa ban ja kita ki eke baro la de thu lo pau jisu bat kumbo le thu lo pa ki sinran ki i de la jong ka khmat
ya ka ei ka ba hakmat jongki ya ka ba ki ei ki baro ka ba ya tu lupa ka jabit hikum ta but ki ibu ubu ki shabdang ba ki tep ya kata bulat ben kre ya ka jakan ndai na kamanta ki senran ndai na kamanta kita baro ki bangai ya ukan haleluya ndai na ngadap da ki sungo yu blai ya sungo isya bu jisu ula janwan stang kindet ya satang shibet arbet on sawan ba on wan aga por baga perthai ka yok thia aga por ba perthai kam poi perkhat on wan kemunang tu ang ujisu tanai na kwa banong iwi naga banta kita ki bam ngai un wan kemunang tu rei naga banta kita ki bam ngai un wan kom us im haleluya oh tiksu kemen tanai ta kwa banong iwi na ki kuslai ya ke ke ha ka perthai or kuslai ke eru la da fila ngai au Jesus Christ oh la da wan oh shim ti ya bi un rong na ya bi ba pindan na ka jeka ka ba u dan ulit kre ka jeka ka balong special na ka banta jong pi oh ulit ben kre ka ta ka yeng ka ba paki dolan ka yeng paki dolan ka kamera oh ka ba internet palat man ya ka 7 star ne ka 10 star ne 20 star ne 100 star palat ban ya ka ta ba ka kwa ba ya bi ka bneng ka de ka jeka ya ka ba utraw la pen kre na ka banta jong pi pen kre kita ki kamera ki special rooms ki kamera ki ba kerpang na ka banta jong pi tadai ta monobalik pen kre u jisu mjuk u jisu de blai u jisu ya ga ga ba kular unle ya ga ga ba ula kre ni kata kan jabit hik tadai na kwa banong fi ni ka singi ka mamata pen kre no kat ba ki por ki la nang jan pen kre kum no bi pen kre ka la ga ba mot shisha ka la ga ba mot shisha oh pi don kami ka jingka arsin Pidon kami ke jing harsin man kai fina ke manomen sin ka bamut pihak ban lech ke jing pen baptis pihak pendap ya kata kala ka bamut lech ke jing baptis fina pedang ke jing ayman sin ndai tam Shillong niam ndai kita ki bala kapat ki bayat ha ben sin makoi ring ta fin shakri ko polong am shimlai slasho bat ka do ba kesnam tega dega ta ka dai pi ba pinom yat shu aga do ba ka snam ndai ha men sin kat kom ga kstien ya leng ba ka bor ke jing doi leng ba ka bor ke tien ke jong blai pen kre utraw la janwan ye kita ki bahaga do te kala jin jar than mar ka do ba snam ka nom la ban rong sak hi ma blai ong ke tien ke jong blai tade ta ngai tran ka kui pi ni ka por mata in yo ban ye doi na ka mata jong pi tran ni ka por ngadap de ke jing su ko ba kraw tran ngai ngo me la dap kula ra blai ye ki sanran ke jom ong o ki kuslan ka donut jo fi to ngai yo blai to ngai hangaru nginget au blai nginget hame ko jisu try nga aingo melet ban kre ka jaka na kamanta jungi way pi way anda meladap ban kre men sawan pat ban mon shaw yangi baga ka jaka ka ba me medan hang tangin don ang gaktin ke jome badam dang kata ko try gaktin ke jome ka pen kan mawi na ka jing pen pa mo ang ba men ai ban shong i ka khet ke jome ko manganga la job ko pa la ai ka khet ke ju bangangan shong bagum ta kita ki ba job rungan ai ken ya ka khet ke jonga ba kikin shong try om dang ka ta ka yim pa ki dulan om dang ka ta ki pulit shong ne re manaru ka khet ke jome ko ba gaktin ke jome ka kula rablai ka kui ki kon jome try abekin long excited abekin long shisha go try ki ba kmen man Pynkhreh ya ka jingwan ke jome man la gasi baginom klet ko try ai ba usaitan onom la ban kadat shini shatai men Pynkhreh ide ki ba don kame ka jingim ba gom ki kon ke jome ka try in Pynkhreh go kon rat try ya ka jingwan ke jome ka dwai ka kon ki kon ke jome try oh hallelujah hallelujah nga dwai nga da ka kon ki kon ki jome try kin long shiki bala kre ki ba pen ko ka kon ka tien ba try shisha mala kre ke jaka ka bhatam ka bi itna tam ba ka khamat kam shimla I ki skor shimla yasno kam shimla mi na ka dono to break long ki hey ke bo blay la bu lu pa wala da Pynkhreh na ka banta kita ki ba eat you try nga duai nga kerkui pi nga kasi wadam em shuga gm ka ba kam kai wadam em shuga gm ka ba thala wadam em shuga gm ka pop kalaga mo pediang yu jisu oh shisha let you go em gm up this when you pediang you gm I want sim ko hallelujah when you em da gktien when you em da men sim hado ka singi ka jingwan utrai jisu try ngo em ka gktien ka jome ka ha kami nga wan kloi mga don kan nong man I have way kan kum ka ging le gjo oh trangi aingo imega ktin ka jome go try ka long shisha kumta baga jingwan jome ka hajan me don ban ai ka nong ka kum ge jingle jong tau bre la dau lang le ban ngai ban kongo eme go try kum ge ktin yo diang shisha ka pan singet ge jingem ka ku go try ni kon jome way bi way kin long ki bala kre ki ba
Pynkhreh man lagasngi. Baginom klet ya kan ka badan kam agajim. Hagar teng with Jesus ngadwa nga kerku. Amen but amen. Twana kerku ipi. Ngin sa isya yang lasay gasngi. Hakaway pat ka program jaga pot. Kublay shibur. Blay kerku ipi. Amen. Wala benang skendo, bat ban syak, ya ke cingyak bagading pernah, bat udah syak. Akan isi try wall. But on this day he says, Ngan penyeng ya pi ko kon.